lada phim long ubariu bha show blay lada kalenti ke jong pi kambet bat ublay lada film spa makana katno lada pi du no ia kani kamen sim ke jong pi sai phin poi namar habala kan riang kalenti phinom poi shaga kalenti ke babet tadi ta ka khin ke jong blay ka ong hangi abang puli ya kani ka proverb lai ka ong hakilenti barok to plai u pla try nga don kam yame try klema me ngam la ban le e plai u try hakilenti barok to plai u te unpen bet yiklenti ya jong me but you see no pi on try nga don kam yame try arab yanga fitip kalenti jong pi kan bet but aba kalenti jong pi ka bet kalenti ka jong pi kan long kalenti jong ka jingkar khu pi suk e yaladi fi command yaladi baga jingkar khu ka jong blay ka jingkar khu Abraham ho Christ Jesus kan wan chapi ka jingkar khu bagan jado ka jingkar khu bagan jamin sim wat kita ki khon ki pateng ke jong pi ki ban sawan ro kin yop diang ia ka jingkar khu haba pi bet baru play lada ka lenti ka bet ka jingyat ro ka kloy ngi poi kloy syakata ka jaka ka bangitmu ban let henry da ka lenti ka kelan ka dir e ban poi ka slam e ban poi ka that ru ban poi namar baklan kata kalenti kalenti ke babet bakalenti ke bakelan kani kalong ka jing sha ka jing im ka jong briu lada kalenti ke jong briu kalong ka babet kalong kalenti jong ka jingker khu lada kalenti ke jong briu kalong ka bakelan kata kalong kalenti jong ka jingtim ngakren hagani ka por mdei ya ka bangi kelan bat ki briu rai kham tam e bangi kelan baru blai balada ngi bet baru blai kalenti jong tau briu hi kalade kalenti jong ke jingker khu ka babel ka kren ya kata ngakwa ban puli hagani ka por ka ong ni ka proverb ar power khot ka banyo ka ong ni ubriu ubahok ubaya haga jingbet suki khon ju hadin jong u ka babel ka ong ya kata ba ubriu ubaya haga jingbet ubabet kel kalenti ke jong u ubam kenriang ubam arsap ubam le syukur yau blay na yau briu uba bet haga kalenti fi kalenti ke babet am aku amrong fi ka jingker khur ka kloy kata kumba ubriu ya haga kalenti ke babet upoi kloy syakata ka jingtmu ke jong u balada ubriu ubet haga kalenti ya ke jong u bad ublay ke jingker khuru ki poi kloy syaka jingim ke jong u balangay ka babel ka ong kata om tang mama u yo jingker khu wat ki khon ki kti jong u ki bahadien ru ki yo pdiang ya ka jingker khu ka jong blay tadai ta ka sngi ka kwa banong ifi la pile kelan baru blay om tang mama phi phim poi se sai wat ki khon ki kti ki jong phi ke pateng ka ban sawan ru kanum poi se sai habang apet ya ka imlang ka salang habang apet ya ka jela ka jongi ngadon ya ka jing snokia ka bakraw hado kata ngadon ya ka jing snokia ngai ba kalenti jong ki babon kam bet shu menta ngi kam yala dia bangi de kita kinong bot ke jong Chris penban ngilong kita ka jing ban khia ngilong penban ka jing jentot ya ki babon ki briu haga jaka ba kita kin wan show jisu reha bagi pet ya kalenti ka jongi namar ba kalenti ka kelan kalenti ka isneu hado kata bangim bet baru blengim bet ber ki briu ngilong ki mau jentot ya gitaru ki bakwa ban bot ya jisu Chris tading ta lada kalenti ke jong fi ka kelan ubriu ro udu mensiem na ka banta jong pi kelan baru blay fi do jingker khu ra ka jim ke jong pi do jingker khu ngakwa abanang fi do jingker khu lada pi kelan fi num poi se ru wanom kelan jelbi ha ka jinga dai ke jong fi baru blay ai ba kalenti jong fi kan bet baru blay long bet chisur long bet Shillong wanom pai shakamon ne shakadiang ban pai bat shigwe pat ki blay kidon shibon ki blay hagan ga pertaining kong e ga dai blay spa ngai hagan ga jela ga jongi ya bit spa apalat ya shet kala iwe namar ka spa ya shun iwe wat hayeng hasam ya shun namar ka spa ya shun namar kata ka jingkwa lalat isi ya shun ya kran sneu namar ka dai ka spa tading ta kwa ban ongi fi hagan ga sngi menta ai ba ka lenti ga jong fi kan bet badu blay ka babel ka ongi kata lada nga puli biang na ka proverb ka balai ka khot ka ba san rio ka ongum ni to nget outright la ka download baro but what chania hala ka jong ka jing champang ha kilenti baro to plai u te un pen bet ya kilenti ya jong mi lada ka lenti jong phi ka long ka ba kenriang lada ka long ka ba kelan
Ka Bible ka ong yakani ka ong beit tu ngej hau try la ka donut barok bun sin ngiyat ka lan ka daw ka long bengi shania halaga jong ka jing shampang ngi mudur beit la dangi le ka lan ha ka jing im la dangi thok ngi syukor ngi le da ka lynti ki bamdei ngi mudur beit bakata kan wan ka jingker khu ka jing im jungi lani kita ka jingker khu kan wan kloi ha ka jing im ka jungi hindre nga kwa benong ye phi la da ka lynti ka jong phi ka kalan am la da phi shania hagi bril ne fi shania fi ngej haladi la ne fi shu shania aga ka jingmut ke jong phi haga jing shampang ke jong phi ka babel ka ong ta to ngej how try imdei haladi ngej how try daga donut baro wat shania alaga jong jing shampang ka babel ka ong ta haglenti baro to pla you try pla bodeu blay pla o try klema me ngam la ban le u jisu ong ta klema nga pimla ban le e ru em pi don kam you blay haga jing ke jong phi wanum persang ban yat da kalenti ke bakalan wanum yat da kalenti ke baken riang riyat da kalenti ke babet klem utrai phim num la ban sei so klem utrai phim mi diang ke jingker khu klem u phim poi se eru hoi le si don ki brio ki ba ngo biang ki bet iang ani ka persei hoi la ban bet ha ni ka persei lada pi ke jingker khu piat kan riang phio jingker khu ngakwa banong ifi ke ni ka por ngamut ban ong tang kita ki biat bet ki yo jingker khu wat ki biat ke lan ru ki yo diang ye ka jingker khu henry ngakwa banong ifi ka persei kam kut hang ni la pi kan riang hang ni am ka lenti jong ka beneng am pil alat tading ta ai ba finiat bet mar ka ni ka lenti ka bet nang ni ka lam bet tek sha ka jing pen em kan man toy yu breu bon yo ka spa adu du no ela ka men sim jisu ai ya kata ka jing hi kai la pulena lukas kal nong ka bakhat ar u ya thu bodan no tau breu u bada kwa lalot ba ka babal ka ong hang ni la nga puli ka ong ni ka tin ka jong blai te wei nak ti pa ba lo ong ha u ko no kai to ong halau para jonga ban bentano ya ka bri bat nga ti long ha u ko breu ei wa pelong nga unong bisar ne unong ya benta halor jong pi ulong ru haki tu sumar tu kiaru na ka jingkwa lalot baro namar ka jinge mu brio kam shong setia ka jingdap kerhai jong ki ke ba udan ula kren ru ka parsi haki uda ong ka brio we brio ubaruspa kala sei bah shibun te ula pusan haladi uda ong kumnongan le na bangam don jaka hakaba ngan lum yigi so jonga ula ong te yakani ngan le ngan liet yagi thiar jonga bat ngan tei yagi bakam kraw ti hang tangan lum yau kau jonga bat yagi mar jonga baro bangan ong ala men sim padon shibon ki aka bala bu lupa bun snem tu shongsuk tu bam tu di tu lekmen henry ublay ula ong hau a me ubo beit aga niga mit on pano yaga men sim jomen ame ki jongno kin long gini ki aka yaga bamala kre lupa kum tau long utau bakan show lupa haladi Henry ubam long ubariu bha show blay lada phim long ubariu bha show blay lada kalenti ke jongpi kambet bat ublay lada film spa makana katno lada phi du no ia kan kamen sim ke jongpi sai phin poi namar habala kan riang kalenti phinum poi shaga kalenti ke babet tadin ta ka khin ke jong blay ka ong hang ni abang puli ya kan ka proverb lai ka ong hakilenti baro to fly u pla on try ga don kam ya me try klema me ngam la ban le pla you try haglenti baro to pla you te unpen bet yiglenti ya jong me but you see no pi ong try nga don kam ye me try yarap ya nga fitip kalenti jong pi kan bet but aba kalenti jong pi ka bet kalenti ka jong pi kan long kalenti jong ka jingker khu pi suk e yeladi fi command yeladi ba ka jingker khu ka jong blay ka jingker khu abraham ho kris jisu kan wan chapi ka jingker khu bagan jado ka jingker khu bagan jamin sim wat kita ki khun ki pateng ke jong pi ki ban sawan ro kin yo pediang ia ka jingker khu haba pi bet baru blay badeng ta haba fi bet ko maong e pi ka lenti ka bet ka jing poi kloi suk ban poi namar baka bet ta ka lenti mga kwa banong e fi la fi bet baru blay ro ka jing suk kawan hapi ka jing kemen kawan hapi ka yat bet bat ka kloi bagi jingker khu ro ha ka do ka jingker khu ha ka men sim ka jingker khu ki aka baro ka bet bat ka kloi ka jing im ka jong pi re piat kelante phim poi lano ro phinom yo diang a ru em tadin ta kwa ban dwai ka ni ka sngi ka bam tawat ai ba fin long ka jinjin thot ya kita ki wei ki ba kwa ban pediang yu trai aba ka jing im ka jong pi ha ba ki pe ken da I hun shisha namar bu fi bet baru breu fi bet baru blay ba ka jing im ka jong pi kan inspire ka jing im ka jong pi kan long shisha ka jing im ba ki breu kin yo man sim ban bot yaw Jesus Christ
Ngaduai hagan ke por, boleh un ai fi ke bor. Tadeng ta gelenti borok to plash boleh plaung trai ngamla klema me. Fi persyang menyat bet bon sien fi kumyat ken riang biang. Ai be gelenti jong fi plaung trai ngadon kam ya me. Ya rap yang ah trai. Bo trai pen bet ya gelenti at ke jong fi. Bar ngai ka lenti at ke jong fi habaka ka bet. Fi nolong syaki breu ke belakar ku. Baleng ba jong fi si bon kin wan jo Jesus Christ. Ki shnong ke jongi ki don kam ya fi. Kari ke jongi ke don kam ya fi. Ketu ke shnong ke dong ke yeng ke sem ke jong pi ki bahayeng ki basem ki don kam ya pi bat haba ki i ba pi bet ma ki ru ki nyok men sim ban bot yo jisu ngin ya dwai hagan ke por menta try nganget hagan ke sngi try ba ke jing persyang jong ki babon try hoi ko kuna don shibon hang ni ngatep bon apreng ju fi pim kwa da le le ban ya ke lenti ke ba ken riang han re fi kom ya chi ya ga lenti ke ba ken riang fi ya chi ya ba kla ha ke jing ke jong pi ngaduai ga sngi pla show trang ga don kam ya me jisu ya rap yang namar klema me ngamla ban le try ya rap yang but try hangai ga bor bangala ban job ya ga jingele ga jingem but try duai gum ta ngada nget ga sngi bala pi pan ya ga bor no try pen bet ya lentia ga jong pi but la pi la bet shisha hallelujah pin longa jingker ku ken ya baro akimen sim ki bakor na do na yeng da sem na do habarot baro pin longa jingker ku ga jaga try ga jong pi hangno pi don pin longa jingker ku ban ngai try no da sim pen bet ya lentia ga jong pi pla ya lenti ga jong pi show try ya thu au try ga jing don kam ga jong pi ya thu ya ga jing tlot ga jong pi wat nom ya marway wat nom ya da ga jing snow thu ba pila to ngai how try la ga donut baro wat shania ala ga jong champang namar ga jing champang ga jong breu ga de ga ba kenriang ga jing champang ga jong breu ga de ga ba beit khamat jong blai ga da duai ga de kar khu ya fi ga ne ka sngi bo try on ai ka bor ba fin nom long ga jing thot ya gi wei re fin long ga jing kar khu ya ki ta ki ba bon ba leng ba ga jing ga jong pi kita ha ba ki pet ya fi ki ni yo jisu ba kin pediang yo jisu leng ba ga jing ga jong pi ga da duai ga de kar khu ga ne ka sngi bo blai on ai ka bor ru men sim ba khot ba pin ya hagalenti ke ba bet baru try nga duai nga dagar khu ya pi hagar tengu jisu unong penem amen bat amen try nga khu ya pi un ai bor ya pi pan ka bor no try un ai ya pi ka bor ba pi la ban ya hagalenti ke ba bet try nga khu ya pi ngen sai sempat ko bless you bon amen